Hadien ka jingïamynjur lang da ar tylli ki sorkar jylla ban phah tohkit da ka Central Bureau of Investigation ha kaba ïadei bad ka jingshah set ïap jong ki san ngut ki briew ha ka shnong Mukroh kaba hap hapoh West Jaintia Hills District, u President ka Khasi Student Union u la ong ba haduh mynta u khlem pat ïohi ïa ki dak ki shin ba ka jingtohkit CBI ka la sdang. Haba ïakren bad u samla Lambok Star Marngar u la ong ba bun sien ki jingtohkit ki shu kut tang ha ki jingtohkit khlem da mih u soh ban pynhun ïa kiba bun balang bad u la pynpaw ruh ba haduh katno ka jingtohkit CBI kan long kaba laitluid bad kaba khuid kaba suba. Ka jingjia hapoh Mukroh ka dei ka jingjia kaba la wanrah ka jingpynsngewshyllung bad ka jingkyrkhu dum ban tap ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi la ïohi ka sorkar ka don jingthmu ban buh da CBI inquiry, CBI inquiry, hynrei long wat haduh mynta ngim pat ïohi dak ki shin ei ei. Te ngim lah ban tip la kane ka jingbuh kan pynhun em ïa ka jingkhmih lynti jong ba bun balang. Hynrei ai ba ka por ka sa batai bad ngin nang peit khmih, ngin nang khmih bniah bad nang ïai budien ka kam, ngin sa sngewthuh kham bha. Hynrei kumba ka long mynta kum ngin sngewthuh ba kam pat don dak don shin ei ban tohkit ban wad bniah ïa katei ka jingjia. Hynrei kumba ka long ngi shu tip ka jingjia ka long ba ka dei tang ka jingpynsyier, pyntieng pynsmih bad ha kajuh ka por ka don ka jingthmu ban shu klun jubor ïa ka bynta jong paralok snam. Hato phi ïohi ba kane ka CBI kan ai sha ka justice ïa kine kiba la shah pynïap bad kiba ha ïing? Ngim pat lah ban ong la ka lah ne em lah ban ai kata ka jingbishar kaba hok. Hynrei nga shu ong kane kawei, bun sien ki jingtohkit ki shu sah tang ha jingtohkit, hynrei kim ju mih uta u soh ba lah pynhun lang ïa ki baroh. Namar lada ngi kren ïa kata ka long ba ngim ïohi ïa kano kano ka kynhun ba long laitluid kaba ym shah liang kaba lah ban wanrah ïa ka jingbishar kaba hok. Hynrei kane ka jingtohkit CBI ruh ngim lah ban tip haduh katno ka lah ban long kaba laitluid bad kaba khuid kaba suba. Kano kano ka jingtoh, kano kano ka kynhun kaba ka sorkar ka thung kan long ba kumjuh lada ka ïa kano kano bynta ka don ïa bynta ban tohkit. Hynrei ka jingkylli ka long ka lah ne em ban wanrah ka jingkhuid jingsuba ha jingtohkit. Ka lah ne em pynhun. Te ka thung sa kano kano ruh kano tohkit, hynrei long tang kawei kumba ngi i, kumba kren mynta. Shu shim nuksa tang hapoh ka jylla jong ngi. Kino ki kynhun tohkit bun sien ki shu jah rngai kumto bad kim shu mih kano kano u soh ba lah pynhun lang ïa baroh. Hi da thung sa kano kano ka kynhun tohkit lada kam don ïa ka jingkhuid jingsuba bad ka jinglong laitluid, kan sa long kumjuh. Hynrei da thung da dei ka don da la ka kitang ki nongsynshar ki pyni ïa jingkhuid suba jong ki bym shah liang, ba lah ban wanrah ka jingshaniah, confident ïa u paidbah. Da thung sa kano kano tohkit da don ka kamon khadduh rwai ka shong ha kita ba don ha ka bor synshar. Ban shim ïa ka rai, ban rah, ban pynthikna ba kata ka jingtohkit ka dei u paw pyrthei bad kan mih shabar ban pynhun lang khamtam ban ïoh ka jingbishar ba hok khamtam ïa kito ki san tylli ki longïing hapoh Mukroh bad kumjuh ruh bad hangtei.